ubri wala di sana do step do demi run em kan no em pra Islam habia kloi la torlot ki dojam gi do tor khoi dat di tong briu ubanang udi utrei ukta usum usle ule khu le suba ubam ke jimbam ke babiang nong yu ukna khasi jingi we bladi ke tang menteri kam don treso Shong shidi ke aproshisni Shong sok hayi hasem ru em dong bagadi bam gi jingbam gi babha oi hantu ting ting di sana badam da bhae jinta dam la don dam la bor sana badam la bam si melu sabi so ken namar kata kadau kajing ngam kajing tron jigi kena kasih ka Voice of the People Party kanile nama kata ngira kwa bangin penyo haga cek beji ya ka lawai ka basingan ka ka lawai ka bakot ka bakia ko ki pai babi la ki pai da ki shane hangi ngi i kata ka pamai nam ta ki long din ki mandin ngira ban mat mangi ndai ki ni ki hep ki beret ki balong ka lawai ka jigi konji ki yok shisha ya kata ka air ka bapha ka bangi kom ki ngelam ngin hikai ki ka Voice of the People Party kam ko ai ki pai ba ban le jeng lan hayu wem le ban pan bai ko kam ko ai ki pai ba ban le jeng lan hayu wem le ban pan bai doi negeri ka kamram juga sarkar ban pen biang ni ki jaga sumar ki shnong ki thau ki jingi ka kum ka jing start ki chuk manta ki doktor ki bo nalor ka jing puli ka bai lada ki le pen tibet shishu dan ki balik pen tibet ye ka kam pot breu dan ki balik pen tibet ye ka kam pen kha khulung dan ki balik pen tibet ye ka kam hagamedi bat kumno ban ai ki doi ye ki breu kumno bakin di ki doi ki babiang ka kum ka jingpang ka juki dan ki balik pen tibet ye ka snedo ye ki khnang jingpang bat kum ta tar ki lo bon ki jingpuli ki baki doktor manta ki pen tibet ye ledi sarkar ka dipen pet badon kaman bo ing ba kum gini ki doktor ki balik pen tibet haki rukom ba pher khamtam hakaput khamtam ka kha khulung kajing yap jiginung kami ki babon hakapor pun por kha don kamban pet ye kata penbiang ki doi hagi jaga sumar penbiang ki ye ki doktor ki nurse ki machine ki test yem don kamban ki sho so shlong tangala ka jong ka shnong lalat ye si tamat ka bai le bewan kanong ka jing pin sting ye ka jing kit ka bakya tangai ni ki khindiat si la phoni wei long kami yang ayong ni ba philem no subhai raplem namar buni u bahing jungi nang ni na po sibil ki omla shu hapra mo sa private hospital but ka private hospital ka babiang kitar ka dikata ka hospital ki patai ki doktor na po sibil badi bali ha ka hospital ndale cha ka hospital kata ka hospital ko gani ka jingstom ne bhai ni phig ba e masuk ban bu tanga po general de ban bu no po private class no tho ka dor private kumno ma nangka pengen haban shnai haban ta phi haban pimbiang upa pisawan ta la shai laila hado sawlak nanu ki baduk ginyo namar kata kadau ngingim po bagi pai ba kamnu emily lanu minister la banai jingera aga bukum kata kapor ar bawajar ar sanajar don bala banai laila den namar kata ko ki pai ba lari don ki jaga sumar ki babiang ngi don ki machine ki test ki doktor ki dawai ki babiang phem don kamban phuswai le hagi jaga sumar jaga sarkar aga dor ka jem ba ka babit pnyo ya ka kot ka khia ka tang ka thong jaga Voice of the People Party ban pnyo iki pai ba ya ka lat haga kot ka khia aga dor ka jem kam dei kum balong menta ka dor ka ba ki briu ban tang song bali hostal don ki ba kampang ru ki badang la ki dino da kalin khot jaga ki bam don la ki bo bandar ga yeng kanungut ki bala haban mat ya kata ka jingem ga bukum kata ni tingim don ka pisa nomor persiu bai bai kata re dei banon ra ki jaga sumar ki babiang habni ba ka jing puli bo ik school ki babha siu tulo bi nei kai ka dor ka babiang siu ri ki ka por babiang lara ka jing siu ki nei kai ka long ka ba bet ki priuton sap ki badan ka sap ko bli ai ka pang ki ne pai shi ka kam hikai bar ki bri badan ka sap bli ai ha ka kam hikai ki wan shi ka kam hikai ka jing kar khu ka ki khon ki ti ki jinga ki jokri nalamat dala di gini haga por mga syong class 9 class 10 nalili pam chingirap na uwi paramarjan ubas takba bo unirap lem yang aga subject science ando lo batai nalik sa school nga shu thobet ye kai gubu batai long gubu thep daga kot aga jabi nga janga ngaktem pulishu na ka sap gubu play noong utau paramarjan ong beli phim le daga kami kai phidon sap kan ni gani ani masin batai phi sobat jalut kita ki jimbam so tho dale takkan mau nadu basdah hanu kut ban tho ya kata ka subject gubu batai wong mengan le kami kai me tulok ibakat ni taman bamil di rongam nak tahu le daga kam engineer ni dono igi bukum gini giri don sa baka kam hikai
Kibani amenta kami kai dik tu beri kibala it pala ik kami kai kiba it iki sama puli kiba syasitom mi kata kacing ke jembam biang ke tulok daga sarkar ka penbiang ka siu ke top ka biang iki noi kai ka siu ke dor ka biang mano pi ke jingker ku gonong ini ki kimi pa ngin siu pas kul be gi kon ngim don kam su banwa iki no perkre ko du bagi don diskon ki bahagi snong diskon sarkar ka ba jing siu ke batat jingkai ke biang kon ni kila banyo ke jingkai ke bapaka dan mereka katakan kini ke bengingi kuat bagi pak ba pinyo la pinyo ai kata pinyo silinter kadang ke jong ji restart haba pi kuat ba pin penbam do kha ye ki breu wat ju pen thiet do kha hikai ki bakin nang ban khwai kin bam do kha silinter jingem ne pi pen thiet do kha ta tang chi sin phim la ban pen thiet malar sin ne haba hikai ki bakin khwai pi pen i ki chaka kaba ki dok ha ki don kin bam dok ha silinter jingem tingi ki kwa banai kata ka iki kaba kodor pring jupi ki pat ba ning ba ka voice of the people party ni kwa namar kata tau ba phini i ya ka ni ka jing thrang ka ba smur ka ba don ha ka download ba ka min sim ka ji kom kin nong elam ni la sha shitom wat ong bangim sha shitom na jong i ki pat ba bali bi persang man di ya ki khon ki ti tang da chi po ba ar po cha la da na kwa man di phi ngal nganum di tan ki klor ngan di ki spa klor dengan semua aingu you play upala bats kami ngah hadu menta baka jingit sebai kampak laban job dia ke jingit ke sungai yang ri pada gajat ni larang ala bespa larang adi baka ispai it daga buram pertai banyo don hagabor hinum iu bupa arden upun bun kamil ni silinter ban perta si perta dengan orang lakot ini bangin ai ke syakri upat ba dan baka sanjima sima akan nongrim ke boleh kuat ini ke baik ke bakoi nin yai perta nin yai pendak ya ke kamram ke sini mereka slow nak tolong bangin ke jing perta ke sini metala pun senam kam shimla lenai kipat ba mata kala selapan pai kemat sini kada nu baka sarkar mata kala ting thot ini kasla ting kin orang beli ikat ni ke ni ka chabri chu pra si pra kena rusia ruai pra dak hawai ruai pra utu har boleh puja ru ruai pra mata kau ni pra timat uban pelot hamala ki skol pra hamala yang hawai pra ukhulung uban palai kere badang hapo arsenal lu pun ki ka kli hapa kai gini kisdang ban kulmar cimut kisdang ban khang ban them ya ke jingrai pra aki skol nekat banang khang kat tanang kelang kanang hem ka mensim jingi paiba bakat sebelah menta masluan siti siarnya ngahia mene solong mas point tu sia mi balong kume kana opra kampat judon ga bakum gani kani gamni ga jingjar khat nganoi pi nega juba kamau breu juba yangi kinalam juga parti namau i bani shane outlay open ki daga jing pen ki ga jumu ba pen ki na du ki hap ki bale ki balang so kini ki patep kai kita ka politics Andai ka kende kemensim juki bagian i kinolam juga voice of the people party kini kibari kiyo i haka VPP ka jin kermen nam taka loi ke jongki atau mangi kibal he pelasan ngenumi atau ngin pene ya ka download ke jimut jup khanjingi tangma ka jimun to shimet ya ka jimun to shimet yen saya mentoy lang hapo ke sini lala ka wi ka ruspa lala ka jabri ka pahu ka kam ka jam ka khai ka pateng ka lakhlan kam ke jam ngelayo kumbalo menta ka kam sarkar ngimyo kam kontrak ki bejutreiru kimyo syu menta namar bale hagini ki khatsan afusnem lasdang bantrei kam kontrak hi do MLA bo minister ni ki tu ki bedana senda jomu si kalau ke burami ki southly ki constituency ka maurun keneng ka nongkrem ka molai ba ka not slo ki patba hagini ki constituency kira jet ban kan tat ya ka bor pisa kira jip pan kentat je kabor pisa ka bala shirkai hanong krem constituency agan election ka bala ngampat GE ngalile election ya ka pisa ya ka bor pisa pa ka jing rung ka jing mi ka jing thok khana jogi bri ka ta ka bor pisa ngai ka masno ta kalau bagi pat ba kila kentat ya ka bor pisa kila jit ka nong rem juga party kila jit pan shania hagi nong elam juga party namar ka ta kila jok mengi samut pada bangong bagi kentat ya ka bor pisa ngamut panong bagi pai ba nong krem ki pai ba marung keneng lada ai pisah kim shim haba pi ai ki shim namar ngir yang haba ai bre te shim tama ong kubri shibun kabut te em kabut ta har pra
Tenamar kata kata kibri ki ong ngila yo snow ke jing percai ngila snow tu bableng kini menta ki bawan ban ai pisai ni kini tang ki bawan ban penbi ban pentami haba bi ai pisa ngin shim pan hi tengin umpan namar ngiru kum kinang lam yang wat jeli pan hi ane aba don bon ai menta dang yang lain mun ke bot adun wat pensu apa pla ong kublei shibun ka bot tahau pra Kadi kata kepada pelong begini ki South League constituency upra ujok. Kalau dulu begini nongelam jadi ki parti kita bitar, jadi nong kersan pra. Kong kaji kamran ka kini nong kersan pra kalau nak parat sisa. Kapisa ka isim ka bot kami teh. Nawar palai, nawar bagi pajba juga nong krem, ki pajba jong kamaur geneng kamaulai bagano game snow beach show. Nama kita pepleng PP1. Kilalat na katu ka jing snowy. Kilalat na katu jing snow tu bakla namar balay ngeri yo ban pensyai ban penamiki nagapor sa kapor ba kemne ban bakla. Kenal na bi jit yu ai pisa kamne ka jing jit kade ka jing shathit pen jam daw. Penomne syo ata ka kadan briu. Kinira kat kadan bagi mera ka pelang ka senyang masih kahan bakum ta ter. Namar kata daw ngin kiar. Na kata ka jinglong ka bangingin her dor kum kibriu. Ba kadi kata ka bala pelong bangin jok agini ki constituency. Tenamar kata daw ai ba kata aru kan pur saya kani ka jaga ka joki nang ne sikmat em. Sengeno katu ka jingjit no mikmat da ka ba slow e da ka ba slow beat. Ngajukli habang alik keleng-keleng. Ngong kay ka makipat ba ki kwa? Kipat ba ki wa ayup lai banai sau banai shwa election? Lai sau banai shwa election. Kipat ba ki kwa ayu? Ki wa ayu? Oh kipat ba kat kum ka ay ka bangilay i kini gisnam ki babon. Kipat ba ki lai sau banai shwa election kili wa by kot, kili wa by school, kili wa by dawai, kili wa by kiat. Lagi candidate Balik kipat ba kilong kum taru. Namar ba kipat ba kiong lada pimyo kumenta lanu pat pinyo. Dai tam kum ni lai benai so benai. Begini kilauan mi pertai yang ini pan by kot, yang ini pan by dawai, yang ini pan by kiat upan asama, yang ini pan bot pan bol. Oh nya wat ye kita. Dalam ada election pat ni wat you. Dalam ada election pat ni wat you beriu bekeran assembly. Oh ngiwat muai ban keren assembly. Oh mentana duk pemik kene keseng BPP te. Dai tang gini ki bakeren ni ke juga jak beri po assembly. Ya ni rung ni wat lam niki. Ngin pak keren lam ni ngin pak keren lam katai. Kumba i ong i doktor iki oh ka kho juga BPP menta kala slay daga jinge jugi patba. Lawan tendrong lu hani. Tenamar kata kadau. Ni ki patba ngin habon slutu. Ho ni slutu ka don kata ka jing dom hagi patba. Ka jing sukut la ngin le yu. Dalam election nyim isu ke kemut ke kemat. Namar kata nyewat ya kita ki jimitoi ke belong sipor batang siklemat. Kini ki kandidat ru kini ki bedon ke but ke beri ke syarhai bha. Apa ki lajan ke por election kiru kilom pik kumbro pat bahi. Kum nilai penai sau penai tali wat daya trei bhali kilida sesnong la ai hukum ya trei bha lajan ke election kum nilai penai sau penai. Namar kani kalau di kapor, kabau pat ba umi yang persit. Wajib pun thot yu pat ba. Dau kuat di ban penbiang baik. Dau tuan kam kalau penbiang baik. Melelei tamah kani uni yang persit jugi pat ba un salat mir tang hadir lai sau benai. Kamlei tang la lai mir la aram biang kaya yang kejui. Ni juin mar kita tahu pergi bon kita ki nongelam ki jurung ki jumi ki bam juan si constituency pi kinwan ki tu ki bam ju shong hak constituency kinwan ban shong apa yang ke constituency ki bam ju play ki yeng kin play tu ke gate ke joki ki bam ju play yukso kin teno yukso benum tu lupa ba lai panai sau panai shok election pai ba usha pergi dai namar kata tahu ke voice of the people party ka kwa nong ya ki pat ba one of na katu ke sha elam bakla mino amar tu berkom perhat kabarim berkom perhat ka bakla one bat ni te ngimdan ban terwas pa ip ngimdan bai kia ipm penwan wat kia ka bpp penum yo namar ki nongalam jo bpp ki dei ki bakwa bagi samla jungi ki dei belong ki bakot ki bakia ki baklan ki bormat ni kai ki bagi dei benang ban kilamet ni hikai ki bagi dei ban sumar kumno ban emban bam ban ni oi ka met ka phat bakot bakia ngemla pet ki samla jungi ki ba itri ki ba shong shit tama da pet kedur kadar pa ni nyor nyor ka ngabul sutiu pula ngimpa ban pelong ki samla jungi kumta Namar kata kata ni kuah bagi semua juga apa ni pet jadi khmat, she sen pet. Oh itna idon jingerman.
tang na kaduk mat ka ba ikot ka ba ikhia namar balai la hikai ki hagalenti ka bade one more ba the lay pinyo kya lagi nongalam jonga voice of the people party ni kren ni sneng abawan gibriu nyem jupe abawan gibring gisneng ni pini ki wan nong di ngam pipan ba kya nyem don lagi wan pan ba kya wan nong kersian jong ngama kilaran ki kap bagi nong kersian jenga ki ba kersian ngatip ide nong kersian jenga ki wan ni kendo inga men step nyau dunau ni wala sma jawala sma jendam mau boleh pipa to se so snaiter ngawan pan bai doai galok ngong em ngamai ngong kuno di kiat dan pisan do bai doai galok ndem sa ong kelenya to se ba ai knong ngamai na ka san spa ya sa pois ka ar spa ngong em ngamai pois ka si spa ngong em ngamai to ano ar ngong em ngamai kede ngong ni unde bu kwa te doai galok lu kwa player mat mister tarang ngamai terus uni dang hiu duna men step tang bangan yang hasenda ngaras musma jaing sma jendem sma jawa ngamla sha ando lele upai di ni nga urki nama bomio ye urki nama udi no kesan jong ngape nyoka briuli tang kata step kate kate lo sma ngamudur andi ngo kumu kalau utai galaban klub i utai di kisnam oni di mandi kentenga la bret sabarang dumno sa kita gini nongalam juga voice of the people party kiban hikai ke bapa namar ni snokya ye ke chat meriu kasno si ye ke chat meriu jinga jinyap kena kepala life of poslam bon layak bak ka jinglong ka jingman hagilongi ngong sem ke bashemi ke jinge don gilong kemi bapri ki kon nang de lai samot uniu ulok bedang life san slam life upra layak no kai kadau don di dau ya pelong ya kan hukum im ke sini nyenang banim teng nila syu kena be yo play kamu nu play te kamu nu play be kat ka be kamu nu play na ngam juet